Kumba la buh ki longshuwa manshuwa ban pyndep ïa ka niam ka rukom, ka kñia ka khriam, ka Sohjer Committee jong ka Raid Marwet, kumba ju leh man u snem, ka la sdang biang ïa ka jingleh niam Sohjer saw sngi lynter, kaba la sdang ha ka 17 tarik u Kyllalyngkot ha 9 Mer Baridua, Ri Bhoi District, bad yn pynkut pat ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot. Ïa ka leh niam Sohjer la plie pyrda da u Phadar Kmenlang Nongrum, Assistant Parish Priest Byrnihat, ha ka jingïadon lang u Paiem Ken Syiem, Syiem ka Raid Marwet, ki kongsan mansan, ki pator lem bad ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher. Kane ka jingleh niam ka dei kaba ju rakhe shisien shisnem da ki khun ki hajar jong ka Raid Marwet ban ainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u la kyrkhu kyrdoh ïa la ki khun ki hajar baroh shisnem, khamtam hadien ba la ot ïa u kba u khaw ban kheit ïa ki soh ka kait banyngkong ha une u snem bathymmai. Ka jingkheit ïa u soh nyngkong ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ki jingtrei shitom jong ki khun ki hajar baroh shisnem lynter. Ka Sohjer ka dei ka leh niam nguh Blei ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ïa baroh ki jingkyrkhu jong u ha ka snem ba la leit noh. Lyngba kane ka jingleh niam, ki khun ki hajar ki kyrpad ïa U Blei ban kyrkhu kumjuh ha une u snem bathymmai. Hadien ka nguh ka dem, yn pynbud da ka phur ka siang, ka kmen ka sngewbha, ka shad ka kmen, ka rwai ka siaw, da ki jingput jingtem ba bun jait. Ki bom ki ksing bad ki shakuriaw kin sawa sawdong ki lum ki them jong ka Raid Marwet ha kine ki saw sngi, kumba la buh bad la suit la shor da ki longshuwa manshuwa naduh mynbarim baja. Nga sngewkmen haduh katta katta. Balei? Namar ba ngi ki Garo, ki Bhoi Garo, ngi long ïajan bha bad ki Raid Marwet, ki briew jong ka Raid Marwet. Ka jinglong jong ngi, ka rukom kren, ka rukom khana jong ngi, ka rukom im jong ngi, ka long ïasyriem, mo. Te nga sngew ïa U Blei ba u la plie kane ka lad kyrpang eh. Nga ai ka jingkhublei ïa i Bah Im Ken, iba la khot kyrpad ïa nga, iba la ai lad ïa nga ban wan plie ïa kane ka Sohjer. Te ha kane ka por, ba nyngkong eh, nga ai ka jingkhublei kudum ïa phi ko Bah Im Ken, bad kudum ïa phi i Diko Syiem. Nangta ki longsan mansan, ki pator, u pator, kotki, barika, maji, doloi, u lyngdoh, kiba dei kita ki longsan mansan jong kane ka raid. Te ha kane ka sngi nga kwah ban ong ba kane ka dei ka sngi jong phi ka Raid Marwet, ba phin ïa long kawei, ba phin ïa tylli. Ai ba lyngba kane ka sngi, lyngba kine ki program kiban sa wan baroh lai sngi, phin nang ïa tylli, ïa trei lang, bad ba phin nang roi ha ka tynrai jinglong Marwet jong phi. Te nga kwah ban ai ka jingkhublei kudum ïa baroh ki briew jong ka Raid Marwet. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kine ki sngi Sohjer jong phi, ba ai ba kine ki sngi lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei phi dang ïa tylli, phi dang ïa long kawei ban pynim, ban pynbha ïa ka Raid Marwet jong phi, ïa ka jinglong Marwet jong phi. Tam pdiang burom ïa ki kynda ba la pynlait por khnang ban pynbeit ïa kane ka niam Sohjer. jong 2004. Te kumta nga pdiang burom ïa ki nongshakri ïa kane ka lehniam. Te kane ka lehniam ka tip ngi ju leh man la u snem. Balei ngi leh ïa kane man la u snem? Kane ngi leh tang ban pynsah ïa kane ka jinglehniam jong ngi. Te na kata ka daw kane ka pynpynti ka dang ka sien ïa ki nongbud jong ngi kim la wan hadien ba kin ïohi kane ka nuksa bad kin nang pynlong ïa kane ka jinglehniam. Te nga nang khublei shibun ïa phi baroh, khublei shibun ïa phi baroh, khublei shibun ïa phi baroh, khublei shibun. Sngewbha ban thapki ba kine i bru Garo jong i. Marwet Cultural Dance Group. Ka bru Garo. Thapki. Thapki jap. Ka jingkhublei ïa baroh lang khamtam ïa u Bah Kynrad uba wan ïa kane ka program ka long kaba donkam. Kudum kudum Father kmen lang ba la soldier ju i. Ari Bulong ayong ani ayong o bali he. Kurhu hua ha hoi hoi kiu.